ki nong mikmat pai ba community MDC jong ka jende yes autonomous district council awan hangane nak penta yelde kumju nak penta jong ka parti ka bang mikmat ka voice of party ka bang ngidon ya ka ban ai ka jing kershan ka barat ba nak penta ka jong ka jing ki jong ka kenhun ka Green Foundation hapo ka jing lam jong iba nongrang ibala sim ka sinjam ta ban syat kan mentala andrius ni kenti ban penbor ya ka sarkar kuman nak penta ban pensangya no ya ka jing tu ban lilam ya no rum pongdeng sya kita ki company bakin te ya kita ki hotel ni ki ba ngim don jing so tau shu mentah te ngawan hang ne tangkat begini ki perlok MDC bagi peranong yalam na po Giant Hills ban penpau ya ga jing snow gajing kersan lang bat kumjuk gajing aimen sim ya iba nong lang tangkat begini kan hun jeng ki bahangahi Syam bagi long sisya kum kita ki laitli ki mau kodor ki ba kajai ben riu jingi ka penmi ka kum kini kisngi na ka benta bikin jeng rang ba na ka benta pen i ya ki jing bakla jong kene ka sarkar te ngadon ru ya ka ban penpau ya ka jing sukia ka bakrau hadu kata-kata ba imat kini kinong yalam ki bangi lajit kila do no ya kata ka jingetip lem kila do no ya kata ka jing perkhat ka babha haki namar perkhat se mapi daki kun samla ki barang dei tangkum ki kun ki persa jing ki ndai kin mi syakmat penban maki ban pen i ya jing bakla jing na jong kita ki bangi nyau ki kum ta ki season politicians te kalong ke ke bas ngol arai ke bas ngol jaboram hadu kata-kata badau kelung kena lagi kun samlang kin pen i ya kirang ba ya ka jimpak lajun ki handai kin pat haka ceka ba kikin kikin skothu ya ka jimpak laman pen ba ya ka handai ki ya pen kesan siapa kesan na kapor syakapor haka jing sisa kila dai ban wan mi syakmat ban yakren ban ya skothu ban pensangya no ru ka project handai chief minister ba kita ki minister jo gidan pot ban sai khoi ada hana ba kamdon ke ke bakum kata kumba ni kumba Green Foundation ka ong Andrai ngan ya thu ipi ngan thu sha yaki balada pi pengkesan ka ba pi pengkesan ro kamper namar ngi im ha ka juk sha ka ba menta ka juk jong ka tho ka pule ba ha ka juk ka bakum kata ni ju pengkesan dan ni ju penrem bat pen skam ya ka jing pengkesan ka jing penrem yano delang ba ki jing tho jing tar de na kata ka daw so ba wat sangya ban padia yo tu thelik labla ujong phi namar ki jing sha ikot kisna ki kedau da kumbai pat om kumba phi phira sai khoi yala de sngopha bat yalam baklashu yau pai ba nane syakmat bat ngihi kum ka parti rengkal bar upai ba hapo kabri uhnyo trem ni da wajur ya ka sarkar wat penkesan syu da kumbai pan andrei pensangya no mardor ya kane yo kami kajingi snam dang ne syakmat dan ru ya kaban penken mau yaki menta phila bandai kisim phila bandai ki bakrau phila ban perkhat ba phi phila long kila du handai lai sai pin saklam rau saklap long pai karhi kum ki we bana kata kadau wat kheng troing ya ka sur jong babon upalang sngopha ban sngap ya ka manglong mentan ki minister ki apengkesan siap pengkesan ya kene ka jing le jengki ba kamdon ke da kumbai pat ka jing thmu ban penjot ban penpra ne ban le kum ne kum tai ka tukak kau lumpong deng handrai kom long meneng im ha ka juk syai ka juk jong ka tho ka pule de ni ju pengkesan ni ju pendai me ke bro da ka jing tho bat ki jing tho ki ba ngi layo ki ba kinong yalam jong Green Foundation ki layo ki pen i syai ba ka ba chief minister ki pengkesan kam ya habat ke jing tho ki jing tar kum ta hangihi ki balanang ki balastan hangi ki balasai ki balas ngothu ingin sim yak kepala don hakijing tho ban ngasngau bagajing ong jong u chief minister bran boram kadai tang kajing persang ban yalam bakla ban pasang tho bakla ya ki pai ba ban ngakan tu ya u sngo ba ban kesan chu yala de re sangya no shi sendan ya ka project kemet ka jong phi kakwa ya ka ban kentu ban pasang tho ya ki pai ba bangi ki pai ba ki baduk ki pasuk ngidan kam ya ka ka bakhoi ka bandi dan kam ya kal air ka bakhoi ban ring ban sim ngidan kam ya uslap ya ka singi ban pensngam ya khanda bangin rap ngin riang lamar ngi shepting ladang ngi shitam ngi pang la sha shino ngin lai om kum kine ki khon ki team ki bahing asem jong kita ki minister ki ba ya ki wat ya ka baik seuru ka bai bam jong seuru rasio ya ka dak kisa jong upai ba hanre hangi ladang ngi shitam ngi du la sha shino ngin lai nak kata kadau ka por kalong menta bat kalong menta bagi dei ban rai thamai bangin pentikna
ya kajing sengan jo kamenta bat kala syai ke jonga ke jengi ya kentu ya ka sarkar bakam de ya kapan kamde ya kapan ban ketik kan ya kajing ucap perkajingi ban pensrai yang ngi kun samla ya kapoi kapor kumbalagia syakwe pat ki kari ngamaham ya kata balada kata kapor kajia ni nam sim jing kri kan mau kedai kajing le kajong pihi kaba penbori kun samla ban sim ya kisinjam ki bangi ngim de ban sim kublai sibun kidan kibun ki pat kilat kilenti ke baka sarkar kala ban penkre na kamata ban pendikna ya kajing sngaing hakayo kami ajam jong ki kun samla ki jengi dan re hangai nga syam baka jingwan jong kita ki corporate sektor apo kajelaji kam don jing faida ero ngangami naga district napo jante hil sakapadon hadok pratli supposedly ki cement factory dan dai khile cement tah te wat hiya jing sisa hadok karno kalapan mentoy hei kun samla jing ayo kami jam dangang ngia syam kata ka hotel ka bagi thu ban te hang teru kam don jing thu e ban peni anong ikun samla jing dai tang taman mentoy ki banabar sakano syu ki banabar kinwan naga mentaban kejit ya ka ngap kadot jangkari ke jangi kat bagi kun samla jangi kin chong bai tangkum ki nang shu ban shu ang mui ya ki baro bahanga hi nga syamba kanom dan kono kalat kaban penyo kam yo jam ya kun samla kata ke hotel andre kaba kur hi kan dai bai tang kajing tel ban pengop iki ya ki bom smotenat